Phi la don jingmut ne em ban ïoh khyllung? Kine ki dei ki saw tylli ki mat ba donkam ba ngin tip. Sdang ïa ki folic acid tablets jong phi, leit ban vaccinated pyrshah ïa ka rubella, sangeh noh ïa ki jingmlien ban dih kiad bad smoking, sdang noh ïa ka balanced diet at least shi bnai ei ei shuwa ban ïoh khun, bad check ïa ki blood sugar level, thyroid status bad ka hemoglobin timing jong phi baroh arngut shi lok. Ha kawei ka jingjia kaba twa khyndew, kaba kawei ka longïing ka la lait thaw salit na ka jingjia kaba sngewsih. Hadien ba ka khyndew kaba twa kynsan uwei u lum ka la ban ïa kawei ka dukan bad ka ïing kaba don harud ka surok bah National Highway ba 6 ha ka shnong Shangbangla ha ka district Ri Bhoi. Katkum ki khubor ba la ïoh lum, la ïathuh ba kane ka jingtwa khyndew ka la jia ha ka miet jong ka 4 tarik u Nailur 2024 ha ka por kumba 8 baje ei ei mynmiet. Ha kaba ka la don ka jingther u lap bah uba jur uba la neh kumba 3 kynta ei ei. Haduh ba ka la pynshong synjor ïa ka khyndew bad ki lum kiba don harud kane ka surok bah. Ha kane ka jingtwa u lum ha ka shnong Shangbangla, ka khyndew ka la ïoh ban ban ïa ka dukan bad ka ïing briew. Hynrei don bok ba lai ngut ki briew kiba sah ha kane ka ïing ki la lait thaw na ka jingjia kaba sngewsih kaba kynthup ïa u kpa jong ka ïing, ka kurim jong u bad ka khun jong ki. Hynrei kane ka longïing pat ka la mad ïa ka jingduhnong kaba khraw na ka jingjulor na ka jingshah ban ha ka khyndew. Ka jingduhnong kaba khraw kaba kane ka longïing ka la mad ka kynthup ka jingjulor ki tiar ki tar ka ïing, ki soh ki pai bad kiwei ki mar ba la buh ha kane ka dukan. Na ka liang u Bah B Lauriniang, Rangbah Shnong ka Shangbangla, u la ïathuh ba ka dorbar shnong ka don ka jingsngewkhia kaba jur halor kane ka jingjia. Hynrei ka pynpaw pat ba don bok ba ha kane ka jingjia kam shym la don kano kano ka jingjia kaba sngewsih ïa ki jingim briew. Na ka liang ka shnong kaba don kumba 20 tam ki longïing kiba shong ba sah hapdeng ka jingsyier namar ka jinglong jingman jong ka jingsynjor ki lum ki wah. Kumta ka dorbar shnong ka la kyntu ïa kine ki longïing ban phikir bha ha ka por ba don ka jinghap slap kaba neh da ki kynta. Tang ka tiar shiteng la rah, shiteng te la ïoh malu mala. Te nangta briew te kan mynsaw tang la ïoh kan ni. Kaba nyngkong ngi ai ki nguh ïa U Blei Kynrad. Ba u la ai hapdeng ka met ka pyrkhiah ba la pynlait na bun ki jingmynsaw kaba dei ba ki wan slap ka nin ka ri. Ïa kum ki nongshong shnong ba mynta ngi don hangne ngi ba ki don ki ba kongsan ki lait ma ki na ki jingmynsaw. Namar ba ma ki ki don hangne hapoh ïing. Hadien ba ka don ka jingsawa, ki don bok ma ki ki mih noh shabar. Hadien ba la mih shabar sa wan ban twa ne khyndew bad ka mut kren ïa ne ka dukan jong ki. Lem bad ïa ne ka ïing ka lait na ka ban twa ne ka lem kumtu la kynriang. Te hadien ba ngi kum ki nongshong shnong ne ki la ïoh ban pyntip ym tang hangne. Shatei shapoh pdeng shnong ruh ki don ki longïing kiba la slip ka long ka landslide ka la kit sha ïa ki, hynrei ka shu lait tang ba jingmynsaw ba ïa ka ïing kam pat kit. Dei tang ap hapdeng jingma ïa ki nongshong shnong pat de ki don ki longïing kiba la ap ha riat, ki la paw ki paw ïa, ki don ki longïing kiba tang ban hap, ki don ki longïing kiba dang don jingshngaiñ kat kiba ne, hynrei ki longïing kiba nang bakla ki la poi sha ki 30 shaneng. Kumba ngi ïoh dang wan visit mynta. Ym da kata bad ki lyngkha rep jong ki ruh ki don ba la landslide, la kit ïa ki kwai ki sdang tra kumtu ki jingthung jong ki ha ki satrun katba ngi wan ban visit mynta. Ngi i ba ka jingduhnong ka long shibun sha ha jingwan lynsop jong tu slap mynnin ka miet ha ka por kumba sdang ne mat kumba ha ka 6 duna slap u la neh kumba 3 kynta ei hapoh shnong jong ngi mynnin ka miet. Te ngi ainguh ka dei ka long ba U Blei u la pyllait ïa ki nongshong shnong ba pyllait na ka jingmynsaw dei tang kata ha jingïap jong ki. Dei kaei kaei kaba ngi dap da ka jingsngewsih kum ki nongshong shnong. Ki shem ïa ka jingmad jinglanot jong ki, dei kaba kongsan na ka liang jong nga kum rangbah shnong ka long ba na ka liang jong ka sorkar lada department kaba dei peit haba dei kine kine sngewbha ba da long kaba lah ban ïarap lem ïa ki nongshong shnong. Khnang ba kin ym ngat ha ka jingkhuslai lane ka jingjynjar jingpyrkhat jong ki. Lane kin ïoh ruh kano kano ka lad ban ïada ïa ki namar don kum kine longïing. Tang ka ban shna ka ïing hap rah noh mynta ym long shuh ban shna hangne shuh. Na ka liang jong ngi ka shnong ruh ngi la ong ba ïa wat shong shuh hangne. Kam long shngaiñ ïa phi. Sngewsih law noh ïa kane ka ïing bad rah noh sha kawei ka jaka kaba long shngaiñ ïa phi. Sha kaba kam don kano kano ka ban wanrah kum ka jingtwa kumne kum ka lum.